ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Urang ba snong jong ka snong malai put muri uba Sylvester Kurba ula penpau ya ke jing kendit kat la kat yai halor ke jing yo apdiang ya ke show cause notice na ke office trekam jong ke deputy commissioner ke East Khasi Hills district ke kong Isawanda lalu haka jing ya kren bat kilak pathai khubor haka shiterik ubnai nailor arajar arpuai hadin ke jing ya kendu lang bat kinong elam jong ke sur kinong maulai ke balalong ha dorbar hall jong ke dorbar snong maulai put muri ha ke balai don lang ru kinong elam jong ke sur ngeu kinong malki uba Sylvester ula ongru baka jingle ya shimbenta ha ki jingelang bala khot penlong da ka sur kinong maulai kalong ba ulet kum unong song snong jong ka snong maulai uba don ya ka jing snokit khle bat ba kwa ban yoi ki jingjia ki bala dep jia bakindang yai jia biang hapo ka snong maulai Shushu ula ongru baka jing ai jing kershan ya ka sur kinong maulai kalong namar ba uyoi baka le ya ka jing bha jong kari bat ka jat benreu Ula ongru ba umting satya ya ke jingsha kem ba ya ke jingsha kenno hanrei ula kentu pat ya ki Borsensar district ba kimdai ban le de ki ki ba pinbitar ya upat ba da ka ba ai ka show cause notice persha ya ki nongelam jong ka sur ki nong maulai bat persha ya ukum urang ba snong mene ka sni ngala snu yengo sya ba hadian mengayo pedang ya kristi Kepulauan nak office jong deputy commissioner East Khasi Hills district kaba laong jenga ba pihak pan syukos ya kaneka jubam hapo kan rutrik ba boleh musim action ya pi kat kum kendon juga IBC nomor pi la penkeng ya ka protokol ba covid bat kila brand jenga Wei naki organizer jong kene ka sur kinong mulai. Ten rei kumu pile sko benta ki sur ju kinong mulai ki don kat wei tuli ki baya tuli wei. But nya ga de wei naki rang ba snong ki ba ngi don lang haka khat nyo trik haka meeting ke belong apa indoor sport hall mulai mudah bagi haka baro ki rang ba snong ki don lang ki nomi khmat ni du MLA MDC ni dan lang bat ni lesim kita karai lightly kirai long ba ni dawa bade ban pensitom ban wengkam sipor ya gini ki pulit ki ba involve hak tu ka plan moda ka ki penyiap ya Pak serious terfil thank you but kata ka di ban pensitom ru ki kendon juga ai dikata kan nongrim ka bangi yang kum girang basnong te ngaru ngasgo ba kata kanurim ke ba ngirai lang tadi bedulong baik kata ka wei kasur ha kasur ju kinong mulai teka jingmi jonga tu ismi ki meeting ru kolong ba ngadei brieu basngo ka jing sgo jonga kolong ka jing sgo brieu ba kum nong song responsible citizens jong ka sinong mulai ngam kwa ban ui ba kine ki kindon kinja ba sinong mulai But nasi kamu pilih snow pilih apa nisya gini ki samla nak man. But kadai ka jing sisya. Ba sim lawer i pat ba dari pat ba. Da ka jing snow tu jing mud hi daladi da ka jing sukya hi kimi ba kim kwa ba gini ki kinja. Tengar ngam penrem ya ka jing organize ju bisur jing kinong mulai. Nrai ngakersan pura ya ki Namar boleh kile babha nam takari bejai benriu maknang ba haki por ibanwan kanum don shu bane ka secret killing lane ka jingja ka plan modari ginu kun samla po ka briu nyu trap jungi pi kum kolong menta ka si play i bana kaliang ka tahun dorbar ki kesian fully ka diga jingja bat kani ki jingi jong sur chino mulai Bat nakaliang jingi kung kinong punya sinong nilele kat pula penonra jing sok jing sain ha po sinong mulai jini bat aku beri jing trap ki boy mentala si lei nedu mendin kesi kasur jing kinong mulai kala ailat yang ya ki police personal bikin perform yang ki duties jong ki apa ki localities po fair nadu ki traffic nadu ki fire service nadu ki police ban pek ya kalau order ban se ka jing dai kala sedang wan ka normal si kala dan ba
Tandai kati ka jing ai jing ki bor pria ya district ya ni ka city kawan ra de ya ka jing bom yustu jing mut kala ban perbuk bat kala ban pendom ban ya ki pai ba te ku wei na ki dong pria snong na kan tujur ya ki bor sarkar leng ba ka district administration ba sobha wat lumle mungkin ki ni dan perkasi hi ngaju benar dum sabu tlen bam perkasi de hang ni ngi imata ba la dan perkasi kemut kisim kabu ban mo re nimpua bakan mi kanu ka jingja susi kaban kita yanu inu te kumwei na ki leader ngakran hne ngam tien ya ka jing sya ares ngam tien ya ta ka jing sya keno ka ba pi ong inga ba ngati uwei ni organizer nrei nai purbo nomor ba kani ka jing ICT jing pi kalau ba pi purbo kun ba kilam kran sya i dan khat wei tli ki seng pi ai tang san tli bat balai nga ka ei bu pelong ya pi bu pin pei khmat ya nga bu pin ai ka tak sti nrei nga na sulai hang tu long ba la da pi khat ma pi media ro ban kran nga ban kran khat benar-benar nga ban kran te hang tu ngalai ban sulai kum rung pak snong ban kran ban petsko ka rai ka bangila rai hal khat nyau trek bat ngi kum ka dor bar snong hipu wei ka ekstek kumti hipu wei ngi teli ki yang baik halor kata kadong tem bangi kersian baik ka rai ju kasur no mulai ka rai hal khat nyau trek badai ban penstom ban wengkam bat ban penstom ikti pulet ki involve aktu kies bat ban pengat iki hati appropriate section jo IPC